Kasanjuk ke kontraktor hapok lama ke kasi jantia Government Contractor and Supplier Association ke Capital Lab yang kena kesoka kebakuman yang kejing jongki bat ka penbor ki breu ban hapmi syatsurok bandawai ge hok jongki hadin ki jirang mentakasngi kontraktor garai ban lej ujono isya ka kasyari haro kejing pempelat kesoka ke bil jong kejing tray jong ka skim samum mejar jiban mission labun snem working percent keseng uba FP Ramsey wong bak senjuk ka program juru yang jingkran tri ketmat PHE halo project samum ha New Shillong keba praspa andopu kror ha keba ong bakaseng kadawa tri ba un panmap na jingkran penhirdor ya ki kontraktor kejela bat kadawa ba de ban pia ya kan skim ban yok lang kuai pat kontraktor ban pentrikam ban syai kelum baik haki company ki banaba ula ong ba kila ujoru show chief engineer bari ban pensanga shua ban khotenda ya kan ni project nakaliang jongi ke seng kalong ka banakong ngala shim ya ka rai kalong halor ka JJM scheme ya ka ba na kapor ngali jupan sengau ha kibriu jong ka sarkar nadu chief minister ba in charge ka pichi bat ya hadu chief engineer bang juli shong meeting nak kawai kapor teh henry pede kita kejing dawa jongi ban pelaj no iri ke bil JJM kalong ba kampoi sino te manta kesngi da kejing ya menjurlang ka ba ngimdon syu pada de kawai galat ngile sim ya karai ba ka ban lej dawa ya kejong ka hok ya ka ba ngila penlut la pensep ya ka hok la jong kalong bangim ban se bangil lej ban tit jing khang no ha ka high court namar ka high court bahkan intarbin ni kena kam ke jongi namar ba ngim so don lat da koi kamat ba kadai tang kata kalat ini ba ngin wat ya lagi jong hok ya ke ba ngila penut pensep na ka benta ban pentre ya kini skim ha ka state bro koi te ka ba ar pede ka long ba ka jing simrai ke jongi ka benta ka long ba ngi penpau ya ke jing susi halor ka statement ka badang shen ka ba nakaliang jong minister mdeke statement ka deiru ka jubab ka jong hapo assembly bat kani kale ka kadei ka ba kan sa junom ro ha ka record ka prosding namar ka jing jubab ka jong halor ka jing kli jong wei na ki nong yalam i ba arden ba sebat halor ka katuka skim ka ba praspa sanpu kror namta ka New Shillong water supply scheme te ka jingong ka ba ong mla ban ai kam ye ki kontraktor ki lokal kontraktor nomor ba ki bun ki jenat ke ba kimla ban qualify te rei habang ipet aki tendar ya ka tendar ka ba kila float mani ni gisgi kalong ba ki term and condition kalong ba kila shibu rei ki kam bede kalong ba ki bun ki kam ke ba ki lokal ki jongi kalong ba kila tinggi sau ba kane ka jingkran ke jong nomor ba kane kan yai sa ka proceeding jong ka jong ke state ke jongi ke jong ke jing jubab kalong ba kadai ke jing event jingi contractors namar ba ki nakaliang jong ki kasi ke jongi lane nakaliang jong ki state jongi bro away kalong ba bun ni contractors enta wala pentre ki kam kamot da ki pokror ba du ki spa kroro ta rai ban kren kom kita ki kiten ngi soba ngimla ban pedang te nakaliang jong ka meeting bamta ka singiru ngi sim ba ka jing kren jong minister pichi kalong ba kadai ka KKA ke ba wanra ya ke susi yang ni bat ba nakaliang ke jong ngiro ngi dawa ya minister ba udai ban panmap ya ke ni ke ong ke jong namar kalong kemba iben yang ni namar ba ki contractors ke jong ngi ke babun kila tray ki kam jong ka scheme jong ka sarkar haki department ki bukher ba kila krashandru ki sarkar ki pho kror harai banong ba ong ba kimla ban tray kamat ba ngi so ba kamihap namar ba lada pia tang sau teli lane tang sau grup dan san grup ngenget ba bun bekeliala batsa sa kawairu kalau ba kejing ong jong u ka ba pen bun kam la da phia yaki contractors ban ai bun naki babun brio bakin yesim menta kalau ke ba so mla ban long namar ba haki por man swa ki ju phia ki kam la da ka pludi lane ka pirchi haba ki phia ki kam subu ya ka surok ka ba surok ka ba da ki 4 kilometer Reki pia
Sipo, Arpusan, Hadu Laipo, Metas kedang pihak ekipor mensua, te kelong bakila, ki kontraktor jong iru kila ban pendep tik-tik, mereka basau pala. Tang hakan ke sorkar ko menta ba daya tang pichiro kalong ha ki we ki department ro ngi i ba kala shu khot bet de ki package te ka ni kalong ka jing yu ben jong i ki contractors ko ba kwa ban pen yap ja nalor bang im yo bil nalor se de gini gile ti shano kan poi te ki jing karpat ke jong i ke sorkar kalong ba ha ban perkhat arsian bat ni dawaro na ka sorkar ba ki de ban scrap shwai ka de ka tendar lada kidang ken ba yagi keban peniem yangi ki local contractor te namar kata ka meeting bro ka wei da ka wei ke jengmut menta ngi lapan pau sai sin pat ngong ngi pan pau ye ke jing susi ya kane ka jing kren ka ba minister mat ba ujubab assembly galong batang penkesan galong bet tang ban kwa ban ai kam ye company ki basyabar ke ga ba penlong ka sarkar pa naki posna mare ka sarkar pa da abat kawai ro kalau mengisi itu ipi ngila submit ro ya ke city syau chief engineer ba udai ban pensenge syai kan digajing khot tandar ke ba praspa san pokuror nam ta ka new shillong water supply scheme bat kumjuro ngila ai kopi syau minister bat kumjuro syau chief minister ke ga jeng ni i pilami nak pos kuar bandawan atau sarkar dei memang pila dari posna pimio bel piong ti ke ga penlong ka sarkar pi ku no ya ka sarkar ba manta ba nadu om tangki kontraktor ni kiwi pat kitnat ki ba habmi ban surok nang ban yo ijin dawa ke ga tengi penpau sya ke jing susi ha kalian kata lamar ba ka sarkar tang onda le ki tang dale mi surok kamat besa simkia terai kat da 4 yemi surok pat don ke jing ki kalong bayi kino ki isu ro kam de simkia teng yo i bagi seng gi baper dei tang ka seng ke jong i ki contractor association rai ka kani kalong ka penpau bet bakani ka sarkar kalong ba kam da king ka ken sting yingi kam nyu kor yingi ki pajba kumno ban syakri ya ke e ka wal ban syat aki tidak kumba pila kran mentan habe dei bakani ka praspa anju pukru ka water supply gitu dia pi kumno habe dei bakani nama ba kumba la penpau baka i ba nakalyang jong menteri ru la ang ba kan ya kan ka kam la ban outsource which ki company ai te hatu nakalyang jong pi ka e bade ka senjam ka ba penyesem sumut le se kan ka kam kan ya bisa khmat ai ba te nakalyang ke jong i te kalong ba ngila rai ba la syai ke sini la sisi ngin le ya kendu ngin pan appointment ngin kendu ya minister bo de ban scrap syai ka de ka tendal bat la da kim le e kalong ba ngim ban se ban perlong de ke jing ki ro nam ta bangin dawai ka hok bangi ki local contractor ngidon ka hok ya ki kam bangila ban tre bat ya ka bomla ti kata ka sortar ka dei hok bakin ausus syaki company ki bana syabar te hatu pi pan ba le se kan ka sarkar kan ka long no kompra ka bun haki jing ong ba kam dei ta ka sarkar am ta ki trai jala hendai ka dei bat nam ta jung ki wei ki chat bun riau ai ni da pek sin pek kani ka sarkar kumba yu i menta kamat ba yangi ki trai muluk ti i ba kam da ken kor hadu kata te namar ba ladang nyem yaki ladang nyem ong e gelong ba kam srap te ga ni imat la pen sisa kumba ong bro te imat ba kadi ka sarkar kabam syam nyokor ini ki yangi ki trai ri yangi ki breu le jong ke jela la phi ong yangi kasi lane wat ya ka hapok ka jelai bro ko wei namar ka perkhat bet ban peniem ya ki breu basyabar namar ba belengi ong kumniro kolong ba ngisngo persya kolong ba nadangi yo kam mengi ki trai muluk ki trai jela kolong ba ka pisa ngiasar kulit lang kemat ba ubat trai badon kali uyo wan pin kit siap kinong bela ki yo bela ti kata kamot kapisa kaya sarkulit lang terei lada ai ki breu bana syabar mot kapisa kiwa ye ki wanra bet na syabar kinong trai no bat ki bisaro kali bet syabar tin mar kata syanong ngin poi kalong ba kalanang ban khia naka we ke por kalong ba ki jingban ben yangi ki trai muluk ki trai jaka ka ba lada ka long kumni ka sarkar kam perkhat pade dakumwe te habe dei ba kani ka project ka praspa andu koklor dei hatu nakalyang ka sarkar kala idon kanu nam ka jing emerging mot nakalyang kontraktor ai habe dei ba kani ka benta
Hakani nak kaliang kani kebentak ya kalau haduk mentak kelampat don gano ganu na marba. Hat nyila lek pensengau. Syau chief engineer jong ke PhD. Harayu chief engineer ke PhD kalau bu ai jubab yangi kalau ba umla able namar kani kawan na jurong. Te kumba ka shoot om ba na kapos kapor ba kani ka jingkang jong ka sekretariat ka shoot kuliah ba. Te menta ba iba la asyam na kata karai ba kum kani kumno ba te PE ha ba ba kani ka bentai. Kamat ba nginom kumno kani kalong bakasyong stang upay ba mususu ba nga lada kali atang kani gerkom kamat ba ngayu iba katakan demokrasi hangi kanam don syo kalong bet stang ba kay karai kalong kin rai bet tang na jrong te kani kalong ko ba ma ya kani gejat menriu ke jongi.